Da kathong mantep hadu kan no ke hospital ki lapan khre na banta banya khun yok nyang coronavirus na kalyang ulam phang ka yingdo bathau ain ka jalaw ba met ba lingdo hakasining kong lali banjurep ya nongstoin civil hospital bat ya kamarang civil hospital ki arteli ki chaka ajing sumar ki bodan hawas ka sales hakate ki jingle jurup aidon langru ki amli nagate ki district bakon thop yu ba hb nong se baderu menteri katnat water resources nang tau ba max milan persat na nongstoin ba jigo morthong na motion road ba kim farmer benyang na rambrai patru ki officer katrat ka koi khia pat kwi giwai hamarang pat ki brasan ran lang yo lampang bandai jurep ya kamarang civil hospital bat ka holy cross hospital ki kentup yo sdo kamarang civil subdivision ba inongbri ka medical superintendent kamarang civil hospital dr elmelium umlong pat kwi giwai aba ajing kran ondalwan phai na mairang uba met ba ulong ha ka jinglap chung u ka jingpun khre ka soka pa was ka sil ska long ko byang har kat ki jingdan ki doktor ka wei ni ki mat ki ba balai bengi le sha was ka sil district anong stone ko district headquarter kalong ba nak ni jongaru yang ada ble ya ka jinjurip apo mairang ha sengi sejan ka wala dep ha ba ngisnu ba kalong ko bodon kambingi begini kumki MLA jung ki konsumsi bat kumki MLA jung ki district ki ba ngiradon don kat ru MLA jung ka motarishan ki MDC jung ka mairang khususi bat MDC jung ka motarishan kalong halor kabangi kwa ban assess ya ka ground situation ka ke balong ka bajia hapo madan nang ba kanong ka jingirap na karinjungi ru ka ke bangin ajimut halor ka jingi kendu jing jongki bat haka ju ko por snow shagi bor ki bade hijrong adu chief minister chief secretary bat ki an session hagi level ki paper kabanukong kalong dan atli ki bentang ni kawai ke bentang kalong halor jong kumno ba ki pat ba ki de benong aware hakabai de bat kajing suma daladi tadi ban num penurlong ya kanika jingpang bakan wan manpur sini kata kalong kabanukong kabaar pada kalong nilai knang ru nakabenta ban smuthu nakabenta ki jinton kam hakabede bat ki marba mati ki jong ki pajba hakaba ki bobon ki dukan ki lakhanglut ki pajba ki mla ban mi ni ban kumno ban penyai bet ban penyai ti klam don kan ko jing kurma hakabede bat ka ki isolation ward nga yu itang ka wei ba nakaling head department klasim kia hamo apo mairang kila dan reutli ki isolation ward apo civil hospital nata Holy Cross kita don ang turuk kumba santli kemun karwetli temene ngala ajimut susu ba kin le shu sa kumba santli ki isolation ward apo civil hospital merang anong stone ru kita don kumba nriu ndutli ki isolation ward ini iba nakaliang ka health department kila penkre gidon kat tu kat ni kiba dang don kam kum ki mas mulumala kiba ngala dap kren mena yu director jongka health kiba mendak si ula nang pha nang mendak ki don kam tengai ge jong kret kalian health department kila tres tom ha kila pasangkat kabala nak kalian jong kiban pentikna ba lada don kaba giduai bo boleh unum ai kum kena ge jong pang po kastit ge jongi ba unyada tenre kum ke jing kre ba ke jing ada lupa ni ina kas liang ke health department kala sim kia